Kejingdan ki nong shalan ya ki merat bam do kum ki masi ki sniang bat ki siar ki bawan na ki waipat ki jela sham Meghalaya ki baklam da biang ki sernot ka kot ka khia jong ki merat bam do lani health certificate na katanat animal husbandry and veterinary ka bu jingma shikat dei na ka banta ki pajba ki babam do. Nakaliang President ka Meghalaya Butchers Association uba Esron Marwain ula kentui ki nong salan hapo ka jela bagi dei ban pendap swai ka jingle examen lani ki tes ya ka kot ka khia jong ki merat bam do ki bawan ra na ki waipat ki jela bat ki dei ru ban yo ya ka sernot ula kentu ru bagi nong salan kum ju ru ki nong khayi ki bala biang bat yo ka health certificate jong ki merat bam do bakim dei shu ban siu ya ka khajna hakinu ki no ki kherdap bat hakinu ki no ki reshimat ki ba persang ban shim kabu. Habaya day pat bat ki yo mo ki badan habernihan uba Esron ulai thu baha ka jinga kendu deputy commissioner Kariboy district ulai thu bala dep ban ai da ka closure notice ka baki day ban khang no nakaliang yung Butcher Association of Meghalaya ikwa ban pensyai pajba wade baga jingkia jingshon ga bangi kum kinong dido ang iman nakapor syakapor bade bat ka jing ka ba ngila syem manta hakisnem ki bala lenyo ka jing wan jo ka jing pang baper kam tam magi badido masi badido sniang do siar nakaliang kaseng ngikwa ban kentu ya baro ki bakhayi ba nangni shakman ngidei ban penon kam no da ka health certificate ka bayo na ka tanat veterinary khnang ba ka jing shngan jong jingwan kamar na ka banta ban bamdo akne ka jerla kanlong ka babiang babit khnang ba kanom don jing kata yangi ka badedo batru yakinong bam ba kani ka jing ka bangimat ngila syem ba bonsin ka bang ngingi syem nakawai kapor syakta lut kamtam yangi badido yaginong ri jingri badrup yaginong bamdo te langba kani ka kruwo ngikwa ban pensyai pa ba nakaliang ka seng ngikwa ban shimkhyai kani ka senjam namar kani umdei tang baong bangi yet benia tang lalde ringi da konsol yaki pajba aru ba ka jing ka ba ngima hakipor blalino kumno ngin penbaha pat yaka te lengba ka jing keren ka jing mer jingmut te ki ai jingmut ingi baka bangin laj na kani ka jing ka bangila marteng menswa kadai stang kata baki mar ki bawan po ka jerla ki de banlong ki balabit labiang bat bela cek ru da katanat veterinary tingi kerpat ru ya baro kinong kayi ngimdei bang bisni ya ka kam ka pitrai henrei na kamta ka baha ka miat jung babun balang ngikwa am kentu pi sngo bah pendon kam ya ka health certificate jong ka tanat veterinary department nang ni na pa Meghalaya khnang bangin laj na kanu jing ka bangimat na kapor syakapor katkum ka jing syam jungi ka bun hi ka jing ka bawan ka de na ka jing ya laj bun bagi baya laj ke bam kwa ban syam ni ka certificate henrengi kentu ba so ba nang ni syakmat ki deban syem namar balai ki don ki jaka ki ba issue ini ki certificate mo nakaliang ka tanat veterinary ka labo bat kam tam ki don ru kini ki yo ki bala register menta ki bala itu dekat animal marketing committee jong ki district bakin issue ya kini certificate lang bagi doktor ki bala don lagi jaka jong ki kenang mangin laj na kanu jing ki bangimat hakipor balalino haduk mentamo to ki sniang bat ki siar mostly ki dei be apa shlom tenrei ka ba dei hi na menta ki masi nadu menswa ki certificate ki ju issue ingi ki destination ba pero hak ba dei hi iskasil ki issue ingi hadu mausen ram nomor ki don nong dido halai lengkot ki don nong dido bat asora te hajain te hills ki don apa dem tring bat haki district head riat ni kita ki jaka badan ki jaka bodo bat seki weki district rukunjo ngi nakaliang ka seng hi ngimla bantu klar ya kata ka kam ka basabar nakaliang ka bag veterinary ka labu ban issue ki destination boper namar kam dei ka jingpet jungi ka association habade kata kaliang kila don hiru naki tanat bor sarkar ki bade ban pet habade bat ki BSF lani ki custom maki gede ban syem me jingkat kle alor ka banta ho oj katang imla ban len namar balai ngi sawan chakmat ru alor kani konong rim ni
babun sien hi ki don ki jing krong bi anya ki lenti sengkin hak babun ki jaka hasil enter shwa ban poi se jaka bangi de ban panhab ya kama te de halor kan ni konong remru ko bade ka we ka dau ba ha ban kiu dor ya ka do mde tang ka do mesin re wat iki siar wat iki sniang ru kumjo te lang ba kan ni ka jing shim jong ki nong khi ya kan ni ka health certificate kala ban pensuk susu eki namar bale nga ong ikan ni namar ba sisien ba pila don ka health certificate anom don shu uba dang la ban sim kabu ban krong bi an na kita kijak na kita ki kali ba piket kita ki ma namar ba kani ka health certificate kala pensisya epi ba kini ki masi kimde ki masi ba ong no ki ba shu ketu lane ki ba shu ket na ai henry kini ki di bela pentikna yau nong thiet yau nong die pada ku ko poru ke jaka ba penik bu te nga karpat ru gitu kinong khayi ki bela don ya kani ka certificate ba penra e mat lalu de ka mesin ka sniang ne ka siar kinom de shu ban siu pisa hangno ru namar bale kani ka pensisya ba phila ket om ba phile illegal ni khayi to henry phi khayi ba hagor kom ka bade ka bakum ku sarkar ikla bata bangi kendu UDC te uang bangi la ai ka closure notice te kani te nakaliang ka seng hingi ndon jing tuklar kani namar ngende ki babat kita ki ai hi ki babat ya kata ka an hi kinle ka badon kam te kani te ngem don ngimla hiru mo ban tuklar halor kani ka benta ada ka an hi ka trei hok ya babun balang ni te kani mensim kia halor kani Habatin, pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Kashab plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya